hato kalong pop ban pe film hato kalong pop ban sengap ya ke jingruai perthai bat hato kalong pop yangi ban pej ya kita ki ba penbiria yangi ya kata nginsa ya keren hakane ke video jonga mendakaski lada fila long ki kristan lani fimpat long ki kristan ro ngakerpar epi sngoba ban pej ya kane ke video jonga nado bastang hadu panakut kane ke video jonga kamdei ke video ke bah hikai niam lane ke video ke ba penkesan ya kinu ke jatniam Henry ke long ke jing hikai ya ke jing im jongi ke ba man lakasngi haswa bangin poi syakata ka benta ka bangin sngau tho ya kini ke jingkeli hato kalang pop ban pej ya ki film perthai lane ban sngap ya ke jingroi perthai lane ban pej ya ki ke ba penbiria yangi hapok jong ke social media ngakwa ban yalami pi kendiat syakapor jong ujis kures menba udang don hasla jong ke perthai haswa ba unusdang ya kata ka ministry ya kata ka mission jong u hasla jong ke perthai la pen baptis ya ujisu mat hadin balaban baptis yu la yalam yu sya keriklau ka ketin jong ublei kaya tho ingiba ujisu la sya jingit sau posngi sau pomit ha kata keriklau ri kenca marwe bat hakabak hadu wan sa usoitan ban penshoy ya ujisu bat lada fiju puli ya ke Bible finlap ba usoitan upen shoy ya ujisu lightly ki jing pen shoy ki ba khrau ba kabanangkong ban yo ya ka jing kedang ha ka kepo ka baar ban tenju ya ublei ban pen pau ya kata ka bor ke jongo bat ka jing pen shoy ka balai pat kalong ban yo ya ka nam ya ka burom jong ka perthai bat un yo sanshar ya ka perthai bar hang ne ngakwa ban ya tho ipi shephang jong kata ka jing kwa berai ujisu hakata ka por menba usoitan udang penshoy yu shem lale rum persya ya usoitan haman la kawai pakawai ka sin ba usoitan uwan ban penshoy ya ujisu shem la yale persya ya usoitan da ka bor metjo Henry da ka jimut ka jimperkhat da ka bor ka bakan jaman sim jong namar ba ujisu utip bakata kathama kaba uyele bat usoitan ha ka bormet Henry haka jimut haka jimperkhat the battle in his mind hato fitip ne em ya kan ka jinghisha ba lada filet ban yele ya kinu ka jingyele thama lada fimdon kitier ban yele fi la lem lupa khlem da yele ya kata kathama Henry ladangi kupat ya kata ka jingking atiar ki white lam ki stay kata ka dei ka ketin jong blei da ka basuk ngilaban penlem ya kita ki nongshon ki jongi ka ketin jong blei ka ong to king no ya kata ka jingking atiar jong blei baro fila ban ying persya ya ki buithap jong usoitan menta tongin phai khendiat nagane ka benta kumno ka pop ka rung syakane ka perthai ka pop ka rung syakane ka perthai lengba ka jingsha penshoy haba ka jing penshoy kawan ki beru ki ngop ha ka pop namar ba kimdon ya kata ka jingking atiar ban yele persya ya kata ka jing penshoy kumta ki beru ki ngop no ha ka pop fi hang ni uji suru ulamat ya ka jingsha penshoy tang banamar ba ula kup lupa ya kata ka jingking atiar ka badai ka ketin jong blei bat ula ban job ya kata ka jing penshoy da ka basuk Henry ubriu pat ubam don kata ka jingking atiar banile persya ya kata ka jing penshoy ulang ngop no haka pop menta tongin phai syakane ka jingkeli hato kalang pop ban page film hato kalang pop ban sengap ya ka jing ruai hato kalang pop ban page ya ki ke jing sngobha ya ki ba penbiria yangi hapo jong ka social media lani haki ki benta haka jing hato kalang pop ne ngan IP da kanuksa shubo menta don we ushenrang ushong hayeng marwe ukenja boring ba but hakum kata kapor ka wanno hapo jong ka jimut ka jing perkhat jung to alengan pej no da ka film ban penbernia yang ban time pass lane ngan sengap ya ka jinwai ban pensengau pha ya ka mensim jonga but hakata ka film ulayo ya ka ka bas new but uyo sngau ya ka bas new bat kum ta ka rongno hapo ka jimut ka jing perkhat jung bat kum ne suki pasuki uyai puson ya kata ka ka ba uyo ya kata ka ba uyo sngau bat kum ne haba ka shlei ukran ya ka bat haba ukran ka reflect back haka action jung haka kam ka ba ule bat kum ne suki pasuki ka longno ka jinglong jung banle ya kata ka ba uyo lane ya kata ka ba ulayo sngau ngan aya pi sadaka we pat ka nuksa hak tu kisnam khandai pho lane kisnam phra pho
haka baka social media lani ka teknologi kampan advance kumni kumbaka advance hagini ki sngi jongi ki bru hapa ki yalang samla ki shu yalang samla kumtu but lada kita ki shijur ki kwa banya kendo ki haban plan lupa shitayo lani artayo but habaka jerongka por kumta kanton no kata ka jingpen kala ka change ha ki program jongki but lada ki kwa banya kendo ru ki haban li haying asem namar bakim yo iya ki banabar ban bata ya ki baka jingi kalong kumne ka jingi kalong kumta ki mut ba ka jingi kaba shisha kalong kumta ka jingya kendo kaba shisen citayo lene shisen cibnai haka jimut haka jing sngaw jong kiru ka jingi kalong kumta Henry katba nang advance ka teknologi katba nang advance ka entertainment kata ka jimut jong ka jingi ru kalanang kela nang kapor syakapor namar bangila yo I hapo jong ki film baki aktor aktris kilek kumtu bat ngitharai ba larangiru ngimpat lek kumtu ka jingi jongi kamlong ka jingi ka basisha fi I hang ne ka penkelano lani ka khata no ya kata korkom yo I jongi ya kata ka jingi fi I haki por menshwa haka ba kimpat yo ya kata ka influence ka banabar kimut ba ka jingi kalong kumtu ka jingi kendo ka ba shisen citayo shisen sibnai ithot da ka shithi ki pha lang ba jong ki postman ban post ya kata ka shithi jong ki bat kimut ba ka jingi kalong kumta rementa habang yo I ya ke film ni yo I ya kata ka jingle jong ki aktor aktris baka jingi ka deban longkum ne hangta ka penkelano ya ka jimut ka jimpar khat jingi pleng ka jingi kam longkum ne kumbangi mut Henry ka jingi penban ka deban longkum te kin kumbaki pen I yangi hangta kin ka khata ya ka jimut ka jimpar khat jingi fi I hani ka e ka jingta jong ki film ya ka rokom im ya ka lifestyle ke jongi oj kam long pop ban page film kam long pop ban sngap ya ka jingrai perthai kam long pop ban page ya ki ki ba pen sngau bha ki ba pen biria yangi hapo jong ka social media hapo jong ka film Henry kani ya lamingi sha ka pop marka film kalong ka jingpen shoy ka pen I yangi akane ka ka bangi le menta kam long ka bade long kum baki pen I yangi dan ki ai ya ka certificate baka jingi ka deban long kum ne kani ka deban long kum ne katai ka deban long kum ta pat hang ta kin ka pen kala ya ka jimut ka jimpar khat jongi ya ki jingkran ka jing ong jongi ya ki kam ka jongi bat kum ju ro ka pen kala ya ka jinglong ya ka jingle jongi bat hang ta kin kalong ka pop ngam ong bakal long pop ban pe film lani ban sangap ya jingrai perthai lani ban pek ya ki ba penbiria yangi hapo jong ka social media Henry ka yelam yangi sya ka jingpen shoy Henry ladangi donpat ya kata ka jingking atiar ban yele persya ya kata ka jingpen shoy ya kata ka jingkwa brai entah ka basuk ngilaban job ya kini ka jingpen shoy menta ka jingkeli kalong ka ken kalat ban yada yangi bangin light na kini ka jing syapan shoy tangkawe kalat bar kalong ka basubha to penjengai yalade na kene ka jing penshoy don ka tin ka baong ba kalong ka basuk ban pengkhoi ya uba khoi tu pa ban ya ka ban pengkhoi ya uba tingit ya uba jaklia bat kumta hashwa bagini ka jing penshoy kin wan haka jigem jongpi penjengai shwa yalade na kene ka jing penshoy what sha bagini ka jing penshoy kini ka temptation ka jing kwa brai kin wan lupa haka jigem jongpi bu lupa daki no entry haman laki weki lat ki bandrung syapok ka jimut ka jimpar khat jongpi ya kita ki ki ba pensnyu ya ka jim ke jongi ngai scam pelayo ya ka jingjubab jong kene ka jingkli jongpi ngin sai kendo ipi hakwi pat ki video tar hadu ka kapor bye bye stay safe